Ban apply ya ke post constable hapo ka Ministry of Railways Recruitment Board ajar opsau ka examination fee lane application fee kan ditang ars pa san pho kan mau bha paralog lada fee apply ya ke post hapo ka Ministry of Railways jong ke post constable kan ditang ars pa san pho but ya kan ka ars pa san pho ru kien refund biang ye fee tan nda ba phila late pan pandep ya ka CBT ka physical efficiency test lani PT but ka physical measurement test PMT long kumni na ka benta ka physical efficiency test ka jingmare kan de khandus pa meters namta ki shinrang pia ban pandep san minute sub san second namta ki kentei pade kan de pras pa meter pina ban pandep hapo ka lai minute sub ko second but na ka benta ki long jong ki shinrang kan de khat sau feet kan de khat sau foot but na ka benta ki kentei kan de khandai foot but kan don ru ka high jump na kan ki shinrang kan de sau foot na ki kentei kan de tang lai foot so sakan mau na kan ka physical efficiency test but pin ha bro ban practice lada phi kwa ban yora ya kanam job lane pin yo ban qualify ha kan ka physical efficiency test Nagabenta ka physical measurement test pade lane ka PMT ka jingjrong nagabenta ki shinrang jong ki schedule tribe kan de tang chispan rupo centimeters but nagabenta ki kente ki bade ki schedule tribe kan de chispa san pu centimeters but kandon ru ka jingteu ya ka chest lane ka shadem jong tang nagabenta ki shinrang ye ki kente umdon kam so ki ka jingjrong na ka jinghe ka jingjrong na ka benta ka chest pade kan de tang new punru point r centimeters on expanded kamut ki bom shamla pen he penya hari lada pi pen he lani penya ka sedam jong pi kan de hadu prapui point r centimeters so kan kan de na ka benta ka physical measurement test ka jingtha na ka benta ka physical efficiency test kan long kumni na ka benta ki shinrang ki bamare khandus pa meters but ki kinte he ki bamare plus pa meters I can phi tang chi sin kalan bepin mare but na ka benta ki wi pade for the remaining events kum ka long jump but high jump kin phi arsin kalan lani ka chance jong phi na ka benta ka long jump but ka high jump kin phi mar arsin te parlo akarmen ba pinle bha halor kane ka physical efficiency test nang ba pinsha qualify so hadin ba pila qualify nya kane ka physical efficiency test but physical measurement test directly pin ha panle saya ka document verification then hadin ba ka document verification ke chong phi ka biang lot na dong sedong takapor pila yo bantrai hapo ka Ministry of Railways kum ha ki post constable te nga kermen pinle ba dan bok na ki parlok ki panapo Meghalaya so nga kermen ba pila yo jingtip lungba kani ka video ko chonga balada langdei ki batmai so ba ban kerpat sepi pinya share like but subscribe balada dangdon ni ki ba pi kwa ban keli tenga kerpat pin komen hapo di comment box section ki jonga kitang katahi kulei shibun